Ka khasil satramos district council ha ka jingle jurep ikichaka set jabo uranium ha nong ba children ha ka siba ar kalap ba karukom set ya kite ki jabo kalong ka ba ima bat sir khaiba katai ke jingle jurep jengki MDC ka ki GC ka dei ba hadian biklami ki khubor bodon ka chingpai jengkite ki top set jabo uranium ka balawan ra ya ka jingsier ka bakhrai pai ba basa ha kite ki than wan ban kendu terpang ki bakum no kalong kumno kadon MCak ta ka jing lik jing ni ting la wan metang la pe ni dala khmat ade la i bakadon syak ta lik ni kini kita itu na kuling jungi rungin simkya ya kan ni bat insa don ka jing berkat kerpang bangin mup sakmat lengkap tapi put mukan deh pot waktu dan si pot dengan silhi tim ai nasi silhi tep nak ni tep ni mo kamu hang ni runtuh kundau pelati na po tep yu hang ni empat grifan kan dan gitu kene ya kan wes uro dikenal saya tidak yu senam kedai pol kan put dengan silban ai nasi begitu wal adep dan suci dikibu no ngirim saban bu sebar teman internasional sini kan kide giro material senada kenlong kerja seperti tang kumbalik seperti tang tu senasa Habakren bakilap thai khubor chairman ka committee badairu utupti CM ba jigur mathong luong bakilap hi markmat ba kite ki top set jabo uranium kidei ki bedang shudap marmat thamai ki ba pensya badan ka jingpai jongane ka committee bangila wan banjingo kerpang ya kane ka jaka bala dam ya ka raw material bancakati hangti harum ni lap hi ya ka jaka baki don hi ki dikit sekunta tambah mentah kila ta no daka simen daka tika jing thmu jangi banwan hang ne kamut banwan jungo hi ka deine mdeine namar ngisio itang haka kot kubor haka kamut ni nakalengka kids disingim don ngimhun na tadaw ngila wan jungo kerpang hang ne rengkat bat ka jingya don lang kirang basno batki nongto kubor batki MDC jongi iba bla iba bindo bat iba karnes kamtam mai de nakane ka dong kathang kamtip ba yakini ki bar khoi te kadai ta kata ka jing wan jungo hi jongi menta batki kiban sa don kam naka konsil kemut adin bangila ra ya ka report nang ne insa don kerpang pat ka jingya keren hapo isi konsil hi kadai ka papet ya ka yap ka im jong ka khendau ka siap jong ka dong ka than jong ka ri nyau trep jungi kenapa tau ni pechua ba kalong kumno yu kumno knang ba klempat yu I dala ki jong ki khmat kemut ban ya trekam long bat ka sarkar kalong ka ba eng ndre nang ni sakmat insa ai kano ka report bangila yu I nang ne taka ne ka komiti la ne da ka isi saka sarkar ban le ya ka ke badon kam jingsen jungi mentah ne ka don hi ka leakage lumdam don kunta kamut kimnom ta re kani ki simen thmai ki ai ber khot ka don hi ngilap hi ka ta ka jingsia Katba nakaliang uba bindu lanong nominate MDC ulapan pau ba ka jingtap ikijaklia uranium hapo kidam jong kanong ba jinren kamlong ka babyang bat yakani onsa sim bat ra yakani kamat ka jikram hapo ka executive committee shushu ulai thuru shapang ka jinglong jingban da ka bong bolawan sa jaduguda bat ulai I ba ka jingtap ikini ki jabkhlia uranium kadai ban long sapo bha ka ba kham jelio bat yakachaka ki daker bat thung da ki dieng hanre hangne kamsham long satya kumta nakaliang ka konsil kalararu ba kan sekran bria yakani ka kam bat haka isi haswa bikin pai ka kepot saka sarkar bakani ka rukom tep jongki hang ni hapo kambiang ni hab ni kan lama ngalawan sejadu gada sejadu gada ngalawan South Bihar tinggal I bakat jing tep ya kani ka de banlong syapo bha ba kham jeleu bat ya kani ka jaka kita care bat ki thung dieng bat ki penlong ya ka protected area kamut ni kumne ngimla su banwan balai kim le kumta kum bale sekwe ki jaka balai ki su ekani kumne haka ba ki brio ki ong ba mi ru nang ne ki be jabo ki ba mi nang ne kum ba nilai I ki jaka badan ki ki pa tengah try ka wei ka benta ka ba yuan pe ni ong don le am kum kata tengi lap ba ka don tengi dalai phai ni dalai phai nang ne
ngin haban keren daga komiti ban haju upor ke isi ha jong ka district council jongi ban tho sikor sarkar kumju uru ke AMD kumju uru ke UCIL balai bakar hukum tep yo ni coba wati nang napo kalong pun ban sejrong balai kam long cepot nyamra kanang penyada di pada hukum ke ba